Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ha kalai Tarik ubna Jylliew arajar arpuai ka Jilla Meghalaya kala Sakhi ya ka jingnang bun jong Kibreu kibala Ïabit ya ka jingpang COVID-19 hapo kini ki arpu saw kenta balalait no bat ka jingyap jong Kibreu ru kala hiar sya ka khandai ngut ha kani ka sngi kat kum ka jingyo jing tip balayo na ka tunat ka kot ka khia la Sakhi satang sanspa sanpu arngut ki Ïabit thamai ya kani ka jingpang kini ki khandai ngut ki bala khlat no ki kenthuk ya sawngut na East Khasi Hills District, arngut na West Garo Hills District, arngut na West Jaintia Hills District, but iway na South West Garo Hills District. Shisho kat kum gani ka jing jingkhen jong katanat ka kot ka khia la shem ba ki breu ki bala yo biang ya ka jingkot jingkhia ki long hadu sanspa khandai pu sawngun.